Hadian ka jing priang gi jing ujor na ki nong shong snong ki lightly ki snong gi bakan thop ya ka jali them jali lom bat ka snong nong kanri halor ka jing snew palat ka surak ka bayat leng ba ki te ki snong ka bala wan ra shibun ki jing e kham tam ha ka lek ka wan na ka liang ka hinyau trap youth council riboy mingi circle hapo ka jing lam u president usamla RC thank you ha ka khat pratarik unai tung araja arpusaw kila lek ban jurep ya ka te ka surak Hakane jing let jurep ka seng kala sakhi ba ka te ka surak khandau ka long shisha ka bas new bat ka bla jat ra thai sha ba palan ka bla bu jing e ki nong shong snong kham tam hakum kane ka ayom slap ka ba manta haba crunch kilat pathai kubor usamla RC thangke ulaong ba jing snew jong kane ka surak kala long sha ba palat ha ka ba kala bu shipun ki jing ma ya ki nong let nawan kham tam ha ka por liur Nolor kata ula kenturu yau MLA ketika than bu unjungo hi daladi ketika surak da ka baong. Kumba upani ki vote haswa ka election, kum taru ude ban pendap ya ka kamram hadien bu la yo ya ka jingjob. Nalain jingi kum kan trap youth council jong ka riboy sengi hadin ka jingyo jingi ka jing ujor jingi paiba habre ba ka jingi ka bai kendu habre ba ka jingbum yo jingi yo surok rong. Na du bawan nanti na po jali tem jali lum jol hadu nong kanri. Tera marta daw mata sing lawan bani kendu bani paiba kinong snong jong ka snong bani iru dala jongi khamat ka jingi ka ba ki paiba ki kendu khamtam e ha ka porliur kumne kimla ban kit e ki marep ki mariang juki shakiyo ki hat ban di ya ki marep ki juki ka penlong ro iki bakin mat ki jingdup ki jingdu namar blai ba usurok de budlum jong ka yo ka kot barang juku porong sobon ong ba ki bapang ki ba stom ban kit na ki snong juki ban ra shaki hospital kimla ban kit namar blai ba ki kali kimla ban poi shaki snong ki thaw juki kade kade bu juki ba ki bani kren do ka ba shai da ka ba shai ba juku por da ka ba burom ka long khamtam ye ki long kimi ki ba armet haba ki kwa balik khai ki khulung jumki shaki hospital shaki sub center umsong lane CSC putar kma kimla ban leng kadaw long namar ki kali kimla ban poi ki snong juki namar ta kadaw so ban kum ka seng ka ba judon ba pai ba na ka por shakapor ni so ban pha ka message ka ba shai shaw nomi kmat jong ka jirang constituency kadaw long ba pidon ha ka government pishong ha ka shuki ba sobha ban pait lem ki jinge jong ni pai ba ki ba mat ki ne jinge kuma ha por election piju1 sho pai ba ban kerpat shopai ba ban ai ka vut ka bakodor ka jungki sobharu ba pin petlem sya ki jinge jungni pai ba ban jung por so badong ba pin sobha ban wanlem dala jung khamat khamtam ha ka porliur ba pin I ya ka jinge jung pai ba kata ka mesej ka bangi khot ngi wer yo nomi khamat jung ka jirang kursi ba un sobha bani wanrang ba lalang jung mesteng new trap youth council rengka berkat ba pai ba gi priang bromi pi lada piwan ka porliur ban wan pej ban wan jugo ya ka jinge jungni pai ba ba ka jung porong sobha ban pha ka mesej ka ba shai cha ka government kalong ba kini gilai television ba hakane election MDC MLA kabansawan lada kadey kini gilai television rekat bat ngi kum kaseng idon rekat bat ki kalong lada kadey ngi ban boycott ban nomlek tibut ngin sa syong da komiti hapo ini si rekat bat ngi gilai television bat ngin sa penbej habire bat ngi jinge jungi pai ba lada kadey ban boycott ban nomlek tibut ro ngin sa shim ya karai kenang ba ka government kan sotu ya jinge jong ki pai ba jong ki gilai television begini ka surok te ngi don hak deng ke jingke bat ke jing jenjar bangi let ngiwan siam bagane ka surok kalong ke ba lak parat namar kalak tlu ngimla su ban yai ban yang ban tre ban ta ban let ban wan namar ha ka kit khamtam le ka kit ka ba khamtam le ke pang ka stom bangi pen poi na snong sadu sane sa umsong po WFC Henry ngi siam jing namar bakal ti ka singkin hi hangi kamdon tede na kane ngila persangru bat hu MLA ban kontak ban yakren ban pan jingirap Henry hadu mentaru ngim siam layo tede na kane kadaw ngi kerpat khamtam ya ki MLA ban borom bakin sumha ban phai khmat lem sangi khnang ba ngila banyo ya ki ki jing mentoi na banta kali kawan ke jongi bat khamtam ru snong ki thau jongi ru ngim dala namar ka kali kamla banyai kat kane ka surok kat kane ka jing toa bat ke don ru pedeng ka thliu pasar kumta wat lagi belurop kimla su banyai wat lagi baj ru ngim yo su ban panyai lenti menta te tang kita hi te kini ngekwa ban kren hakmat jongpi ngapan pau kum usurdar jong kanongan ri ya kini ki jing jongi Kumno ba Raju? Kumne kong, ale. Kumno ki kam ki jam baro. Hoi ki biang lor. Ai kira shon jong menta ubnai. Hoi ta. Ba, ukau iu unia. Kong undi udai kau plus F, ukau fortified.
Ukau 45? Henry ba? Ukau 45 ba uto ba ay barabor uya per ayu. Uto ukau ba ay barabor umday ubabha. Kong. Kini kijing bam ki bangi juba man kasngi ki kta ya ka kot ka khya ka jongi. Manta ngi dei ban sngau tu hi ba kijing bam ki bangi bam ki long ni em ki batei ya ka met ka phat jongi. Ladangi bam ki kijing bam ki bom tei ya ka met ka phat jongi. Ila ban yo ya kijing pang dunas nam bat kijing bria ki kman. Henry ba uni ukau 45 udan jiga day kumno. Yo iya kijing tei ya ka met ka phat ka jongi nak kijing bam ka bangi bam man la kasngi kum ka iron, folic acid, vitamin B12, iodine, zinc, vitamin A bat vitamin D. Namar ke jingduna jongkine ngen ngat haki babun ki jajing pa ka sarkar ka persangkat bala banwanra ya ka kot ka khia. Ka FSSAI ka batha ba ukhau ata kamlu kadut bat ke ampnyang bam. Ki dei bandon ya ke jingbam ki batei ya kamet. Knang baha ka shisngi ngila banyo laipo hadu 100% kini ki jingbam bantei ya kamet. But lai kerteng yaki 45 ila banitu yaki da ka sharp plus F haki. Ba uni ujing bam plus F pat ngila ban yo ne eh. Nang ni kong nagani ka daw ka sarkar kalapan mi yaki skim ICDS, MDM, PDS kabha na ka banta upaj ba. Ka sarkar mi kalamang kerpang ha ka jingi trelang bat kidukan da ka ba kilapha da ukhau ba bhatam na ka banta ki khna bat kilong kimi ki ba armen. Dei na kata daw batang da uni ujat khau ba bhatam ban sam shabaro kilong yeng. Nang ni shakman. Tang da ukhau 45. Ba fikran ya ka jing shisha. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.